Hynriew tylli ki ri hiar thma ka Israel tang hapoh ka shisnem. Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewthuh ban peit ki video jong kane ka channel Storyteller London. Ha ka 8 tarik jong u bnai October jong ka snem 2023, u Netanyahu, Prime Minister jong ka Israel, u la declare thma pyrshah ïa ka Gaza. Bad naduh katei ka por haduh mynta ka thma kam pat kut. Ka jingïakawang sait, jling shi jling, dam shi dam, ka dang ïai bteng. Ha ka 15 tarik December jong ka snem 2024, ki shipai Israel wong wong da ki helicopter bad ki drone direct sha Syria bad kharwit naphang ïa ki lehnoh Houthis ba ri tngen ha katei ka ri. Ha ka 29 tarik September jong ka snem 2024 bad 6 tarik May jong ka snem 2025, ki shipai Israel ki la kharwit ïa ka jaka buh tiar thma jong ki lehnoh Houthis ha Yemen. Ha ka 18 bad 28 tarik jong u bnai March jong ka snem 2025, ki jet thma jong ka Israel wiaw ki la mih na nongbah Jerusalem. Brup brap sngeit ki jet thma jong ka Israel ïa ka nongbah Beirut. Sbiak ha ki jaka ba shong ki lehnoh Hezbollah. Haduh mynta ka jingïaleh jong ki shipai Israel pyrshah ïa ki Hezbollah ha Lebanon ka dang ïaid shakhmat. Shu pynkynmaw hangne tok, ki lehnoh Houthis, Hamas bad Hezbollah ki dei ki kynhun lehnoh ba bei tyngka ka Iran. 9 tarik September 2025, kharwit missile ka Israel ïa ka nongbah Doha jong ka Qatar, ha kaba ka Israel ka kam ba ka dei ka jaka ri tngen jong u heh ki Hamas. Naduh ka 13 haduh 24 tarik June jong u snem 2025 ka la long ka thma kaba 12 sngi hapdeng ka Iran bad ka Israel. Bad naduh ka 1 tarik jong March jong ka snem 2026, la khie syndon ka thma hapdeng ka Amerika Israel pyrshah ïa ka Iran. Ka jingjot jong ka Israel, Lebanon bad Iran ka la long kumne harum. Ka Iran ka ong ngi kloi ban ïasuk noh lada ka ri Amerika ka wan dem bad pan map ha ka Iran ryngkat ka jingkular ban siew ïa ki jingjot baroh ha kane ka thma. Lym kumta ka jingïaleh kan ïai bteng haduh ba ka Amerika bad ka Israel kan jah kyrteng syndon, ong ka Iran. Paralok, lada phi dang kwah shuh ban ïohsngew ïa ki update ha ka jingïadei ka thma Iran pyrshah ïa ka Amerika bad Israel, sa comments next. Lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa ïathuh lem ki paralok jong phi. Lada phim sngewtynnat, sa ïathuh ïa nga. Storyteller London.